En je ro bas ngungu man la kapor. Ka BUROM hok pa badau kun badu mensim Bakhuid. En je ro bas ngungu man la kapor. Ka BUROM hok pa badau kun badu mensim Bakhuid. On your robe on Sngongu Malakapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM keduan berbolong belai. On your robe on Sngongu Malakapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM keduan bolong belai. On your robe on Sngongu Malakapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM keduan bolong belai. Kajubab jong pi kalong. Ya aingu ya mi kutrai kenran. Aingu ime kutrai kenran. Ku JISU Christ malakular ba unu babam ya kado jong mi im junom. Ya ingu ya mi kutrai kenran. Ku JISU Christ kani kadai kamana basisha na beneng. Tuai baga sakramen jong mi kan penklain bat pentingan yangi ki badang yat hang ni hasla perthai. Ya ingu ya mi kutrai kenran. Ku JISU Christ medei ukpu ka jingim
de da ka babam ya uni ukpu ai bangin yo benta ha ka jing em blai jong me yai ngu ya me ku try kan ran ku jisu kris me de ukpu jing em da ka ba yo benta ha uni ukpu ngila yo benta ha ka jing knya jong me ha kalbari yai ngu ya me ku try kan ran try jisu kan ran melong u blai bat unong penem jongi nginget batu penroy ya ka jinget jongi Medan kiktien ki ba ai ka jingem bam jukun ngingen ba medan bat ngi menta medan bat ngi hadu bawai no ka perthei En je Robert ngongo man laga por ya ka sakramen bukutam ka duan babalong blai ka buram au pau kuon ba dau man siam Bakhuid En je Robert ngongo man laga por ya ka sakramen bukutam ka duan babalong blai ka buram au pau kuon ba dau man siam Bakhuid kumbala long ba meningkong ju menta ba barabor junom la junom amen En je Robert ngongo man laga por ya ka sakramen bukutam ka duan babalong blai ka buram au pau kuon ba dau man siam Bakhuid kumbala long ba meningkong ju menta ba barabor junom la junom amen Try JISU it ingit scam pamidon bat ngi halor kan keduan kedupat hagador jong ukpu Try JISU tu nang pen scam tu nang pen klanya ke jinget jungi ke jubab jong pi ho ku try nginget Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngalong ke jing shai jong ke pertei Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngalong ke lenti ke jing shisha pat ke jing em Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngalawan khnang bapindop yo jing em Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngalong uding so wine ba mapi kitanat Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngala e je fi da ka jing e bam jukun Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngala e je fi da ka jing e bam jukun Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngadon barabor bat pi Hoy ku try ngingen ku try mela ong nakabanta jong pi ngala IT la ka jing em Hoy ku try ngingen ku try mela ong ngalong ukpu balawan hier na beneng Hoy ku try ngingen ka burom hau pa berau kun ba men sim bakun kumbala long ba meningkong kumju menta ba barabo junom la junom amen Dung ini sim kanam ba jeng wai ka ba arspa and riu Babelin kibon yutran babsa ki hajarmu Shashilia duryau kiwan
Kajubab jong pi kalong u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing jenjar ba kajing ngausi u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing syarem bat kajing dulan u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing syak leben bat kajing persya u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing artatien bat kajing khuslai u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing syak kentain bat kajing pen-e u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing pang bat kajing tenju u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing sengau tengen bat kajing sengau kemen u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing job bat kajing yo nam u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing shisha ne kajing artatien u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing manbha bat kajing sung u Jisu Kris ulong utrai Hapdeng kajing longduk bat kajing shipa u Jisu Kris ulong utrai Tungin ya aingu susu ya utrai dang bangiya dwai dang bangiya rwai ya kajing rwai arspa arpusau Yaro wat pendon BUROM man la kapor ka BUROM hauk pa badau ko na mense Bakhuid en yaro wat pendon BUROM man la kapor ka BUROM hauk pa badau ko na mense Bakhuid ka jubab jong pi ka jong me long ka hima ka bor bat ka BUROM me jong khet habneng ha ka phang ka mon ukpa me ka long ma ka bor ka BUROM men sawan biang ban bishar ya ki ba em ban ki bayam ka hima jong me kan om kut Yame on sa itu siem daki breu baro Melong kajing pernai jong ukpa bat kadur jong kajing long tenrai jong u Kapertei bat ki ei baro ki badon ha kin pen pau ya kamati jong me
BUROM hau pa badau ko na mense Bakhuid kumbala long ke ba meningkong jumenta ban barobor junam la junam amen. Isim kedumur jeruai lenti beneng arspa arfusan. JISU dosa bani kung iya ulapon lakan Maria tei soti JISU dosa bani ulang reu teku kemalu unong pen em jongi Antrai JISU dosa bani Ini puson biang sa sisin akan dikepor ya JISU ukres usim jongi bodon hagadur jong ukpu ubari ya ladi haga ukres Bakhuid hagadur ukpu kumtanginya jubab lang ya kani medai usim jongi ukres JISU kum usim omsim la itu yami da kepertai medai usim jongi ukres JISU melong usim balapen pong pansngiat da kisya Medai usim jongi ukres JISU melong usim balasyak sa narpna Rei medai usim jongi ukres JISU melong usim balasyak arki ben Rei medai usim jongi ukres JISU melong usim ubajok da kabasyak sitom bada kabasyak yap bamhok Rei medai usim jongi ukres JISU melong unong job ya kaksud kakrei katerut kasmer bat ya kaswar kataru melong usim jongi ukres JISU melatom ya kajing sniu baro ha kapertai Melong usim jongi ukres JISU melong usim kajing suk Melong usim jongi ukres JISU ka BUROM Hau pa berhaukur berhau sim Bakhuid kumbala long meningkong jumta berubor junam la junam amen. Inchim kanamba jingruai arspa khat pra ar iwei pra tang ardkot
jonga ha mi trai kiên ran nga xem chính nghe chính su ha ki chính khus lại ha ki chính ngao điao tang ha mi trai kiên ran nga chu yai pa xiao da ai ngan siêu kê lian yan chính pha trong mi nga du na tu pen lian ya chính y trong mi Ngiro yome ko JISU. Ngiro eme ko JISU Ngimani yome ko JISU. Ngimani eme ko JISU Ngipendan BUROM yome ko JISU. Ngipendan BUROM eme ko JISU Yes ngongo yome ko JISU. Ngisngongu eme ko JISU Nyai nam yome ko JISU. Nyai nam eme ko JISU Ngipendan BUROM yome ko JISU. Ngipendan BUROM eme ko JISU Tra JISU be ye ene por khlimat. Nyai ngo yome daga danur ngan sim jongi. Daga jing em jongi. Daga jimoj perkhat jongi. Daga tien bagi kam jongi. Namar ki kamba ki jing snai ki jikur khu mil ayangi. Shimet bat ha ka parishi boro kawai. Na ka benta ka ning yong. Ngiro yome ko JISU. Ngiro eme ko try JISU Ngimani yome ko JISU. Ngimani eme ko JISU Ngipendan BUROM yome ko JISU. Ngipendan BUROM eme ko JISU Nyai nam yome ko JISU. Nyai nam eme ko JISU Nang petang jing ai ngo jungi ublay. Ublay jungi ublay ba em jungi. Daga bang yong. Kokpa jungi Ba beneng kalong bakhuid ka keteng jombe kan wan kai ma jombe kalong kamon jombe ka kando ba beneng. Tuai yang imenta jenbam jungi kebahalag singi. Patuma wingi giring kang jungi. Umay ngi maaf ki bala snir yangi. Maruad yalam yangi syagajing penshoy. And ready to fly in ang basiniyo. Amen. Kaburam hau pa barau ko maram sim bakhuid. Kumalalong hakwa meningkong jum tar barabor jinom la jinom. Amen. Kalbang idang penkot ya ni Jingmane Sakramen kum kakanhon maulai ngin penkot agawai ke jingruai. Sispa prapuway Sispa prapuway Jing snow ha ka jing snow tian Ban don bat me ko try kok sia. Na emami na emanga misabat nga ku try baba ya emami me emanga misabat nga ku try baba ya la kamet mi ai ban ba mi ai ban di rula kasna da ai ku try ngan siêu kelian nganyang nami ka jing snow tia. Da ai ku try ngan siu kelian. Ngadam nami ka jing snow tia. Subhai Ying
Tuhan Jisu pait haki donu jongi ngi kwa hir hir yami panwan sin shar marway Tuhan turasyangi kijing ai jong mi do ai ka jing ai bani chirhem yami Jisu jongi shi sin mi shong ha ka birthday ban mi la ong bun sin ya ki ken na barin tu syakin wan syanga nginget kata kaktin syaming iwan kutrai jing it pamlabanin Ingu kakli wan priang borom yusim jeng kisim kenrat jeng kenrat ubadan halo kini keduan kedepan. Eniro bat pendan borom manla kapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM balong blay Ka borom au pa brau kun brau mensim bakhuid. Kumalong maningkong jumenta barabo junam la junam amen. Eniro bat pendan borom manla kapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM balong blay Ka borom hau pa brau kun brau mensim bakhuid. Kumalong maningkong jumenta barabo junam la junam amen. Eniro bat pendan borom manla kapor. Ya Sakramen BAKHUIDTAM balong blay Ka borom hau pa brau kun brau mensim bakhuid. Kumalong maningkong jumenta barabo junam la junam amen. Syajar ngu yu blay ta kenrat. Ko blay jengah buka kenrat jengah. Kebemiwan halo kini keduan gerupat. Hagani kesengi kebekerpang. Kesengi bangikan mau buram mika ba mami mi ai. Ialah kejong kemet bakhuid. Bayar jong kesnam kebekentang. Yang iki kun benriu. Kum kata kejinbam. Kebanginum tengan syu lano nanuru. Kutra JISU ngingu edam yakni ke Eucharis bakhuid kebamlabu hapneng jungi ha kini kesi. Bawni kesi kebamangi wan pendan buramru ya ke download play ke jomi kutra JISU. Kebamangi wan ha kini ke Jingmane ke Jing kentang. Kepada ki pun snam ki pa jomi kelawan ban yo ke jingkerku ke bekerpang na kini ke Jing kentang jong ke download jomi. Pementa sisiam tau senam milawan biang hang ni. Bangin yo biang kata ke jingkerku ke jing ai ke bekerpang nami kutra JISU. Ke kipa cumi hang ni kapor kelawan yai. Nakeleng kini ke nomba shalong. Kabangi kuawan pendan buram mi kutra JISU. Doa sya yang isya kutra JISU ni kapor sikenta tam ngin pendan buram mi. Ai bekamar yang sisyangi kutra JISU kan sya ingi. Bangin pendan buram sya mi bangin tieng ya kamar yang ru. Kadai ke jingkerku ke jong mehi. Parhaba mangi ladap sibit ru. Ngin salai benrung hakani kan yeng jome kutra JISU ke download BAKHUIDTAM JISU.
panyo ka jinge ke jingar khu nami tini ka por ko try jisu ina kwa ban yaro ban pendan burom jisu yimi dagni ki khun sama jungi ki ban sapnya ya gni ka kangu kadam kairo pendan burom ya kadeng ka ko jemi ya ka por bagi sakar paru yu mensim jome bunang pensha jisu ingi shwa bangin sngap ya ka ktin jome bangin sngap ru yau tau ban sab paria ya ka ktin jome lingwai fara Dennis bang mangin sayoro sisu yami bakiai ke kebal kelitani ke mangin sayoro pakhat perkepa sisu yami banduai nakam ta ki jon kam jungi bahading katapan ngin sayo ka jingtam jong ka ban ang savage rate ba ka jingker ku kado ka men sakar ku ingi ha ka ni ka nosngi ba hauni usnam arajar arpulai ulong jau usnam badap tak jingi ki jongme ha ka jingim jungi ibai ibai ya karpa de ki kun samla Cool playing awan pai shami, playing awan pai shami. Cool playing awan pai shami, playing awan pai shami. Kat bangi ruai kani gejing ruai kan ong ko playing awan pai shami. Pai shami, playing awan pai shami. Ko playing awan pai shami. Ko playing awan pai shami. Playing awan pai shami. Ruai na do kada no padang ko playing awan pai shami. Ko playing awan pai shami. Playing awan pai shami. Jisu in shopping in ruai ya ro ya mi ko try. Iwan pai shami ko Jisu ha kani ka clip mat. Iwan pai na ka jing bon kam jingi. Na ka jing so si jingi. Na ka jing men jingi. Iwan pai shami ko Jisu in. Playing awan pai shami. Tingin niya raya ti ka man jangi show play try can run. But in ong ko playing iwan pai shami. Ko playing iwan pai shami. Playing iwan pai shami. Ko playing iwan pai shami. Ko playing iwan pai shami. Playing iwan pai shami. Oh ya kan tinong timarong ko play. Ko playing awan pai shami. Playing awan pai shami. Nado ka danod ko playing awan pai shami. Ko playing awan pai shami. Playing awan pai shami. Kan mau ki mait pa pon jong pi ban ong ko play ki wan pai shami. Play ki wan pai shami. Play ki wan pai shami. Go play ki wan pai shami. Go play ki wan pai shami. Play ki wan pai shami. Kat pangin teng ban roi ko play. Ko play awan pai shami. Play awan pai shami. Tien jong play ko ong wan kumba pilong wan pai shanga kumba piwang. Hakani ka klip mat ka bengi wan show try ko men ko para. Tugin ya ro ya u ngin ai nam ya u ngin mani ya u. Bat pa kat bangi wan nginam wan tangela di ngin bu lang ye ki weiru ki badon ha kmat jangi hadin jangi syakaman ba syakadiang jangi ngin ya bu ru na ka benta ki ba it bathon jangi ki ba tip bikila jangai
Ublay try kan rat upli ka do no jong u pad utrang yang iway pe iway banwan ra namar ka do no ju u ka long ka basbun ka bay it ka bayay ne ka bay isen ay kadon kami ngi tang banginwan ra ban ong jisu ngawan pai ken chami blay ngawan pai ken chami ngawan pai na do kadon no jong ako try ngawan pai na do kamen sim jong ako try ngawan pai ko try ha kanika klip mat ban yo mat sa shisin ya ka jing i jong mi nga ku blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami tingin ya duay na do kadon ba duay jam ko blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami shimti angi ko blay ngawan pai chami ko blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami shimti aki ko try ko blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami ko blay ngawan pai chami blay ngawan pai chami tingin ong lang iro imi ko jisu Iro imi ko Jisu. isongu imi ko jisu Isongu imi ko Jisu. ipendon burom imi ko jisu Ipendon burom imi ko Jisu. iid imi ko jisu Iid imi ko ipendon Jisu. burom imi ko jisu Ipendon burom imi ko Jisu. imani imi ko jisu Imani imi ko Jisu. imani imi ko jisu Imani imi ko Jisu. iro imi ko play ko pa Iro imi ko belay ko isongu pa. imi ko play ko pa Isongu imi ko belay ko pa. isongu imi ko play ko pa Isongu imi ko belay ko ipendon pa. burom imi ko play ko pa Ipendon burom imi ko belay imani ko pa. imi ko play ko pa iro imi ko mensim bakhuid Iro imi ko mensim isongu imi ko mensim bakhuid ipendon burom imi ko mensim bakhuid imani imi ko mensim bakhuid Iyara yami blay ko pa hallelujah Iyara yami blay ko pa hallelujah Iyara yami blay ko pa Iyara yami blay ko pa Iyara yami blay ko pa hallelujah Hallelujah
may ko JISU Iro may ko JISU Ni sangu may ko JISU Sango may ko JISU Ni mani may ko JISU Ni iit may ko JISU Ni ro may ko JISU Kashiti manengkong shiki Thessalonica kalinong kabasan Rukot kabakat riu ter ko ong Tu shat kemen Bat wanum pep banduai Tu ai ngu yo blay Namar kani kalong kabmon Jong ublay na kabintaha jong pi Tu shat kemen barabor Watum pep banduai Tu ai ngu yo blay Namar kani kalong kabmon jong u Na kabintaha jong iway bayway Ni baro ki badon hang ni Ni day de shisha banshat kemen Namar bau trawla kerkui ngi hadu kata-kata Ya ka jingker ku baro ka bau trawla these ha ka ying ka sem jangi Ngi ne ra ya ti ka man jangi bana ong ku blay shibun ko JISU Blay shibun ko JISU Ngaya ro mi ko JISU Iro may ko JISU Ngai nam mi ko JISU Nami may ko JISU Ngashat kemen ha mi ko JISU Sakramen may ko JISU Ai ka jing kublay ban on JISU ba iet kublay shibun na kabentay may pa junga. Nada kidang im na kilaklad no kublay shibun ko JISU ba iet na kabenta jang ki ban on. Kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay try kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay try kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay try Hakanik khilemat hakma jo JISU kat pangi ay ka jing kublay na kabenta imay pa Beteng man ay ka jing kublay na kabenta ki kun ki ti jang pi Kumba kilong ay ka jing kublay bat ang JISU biit kublay shibun na kabenta ka jing im ba pila ay haki Kublay shibun ko try na kabenta ka jing im ba pila ay haki Ra eki hakiling hok ti jong blay bat ang kublay shibun ko try na kabenta ka jing start na kabenta ka long rin yang ka man rin yang ka jing kot jing kia ka ba pila ay haki na ka do ka donut ra eki bat ang JISU biit nga syanya ha ka plan ka ba medon kung ba may ong nga don ka plan na kabenta jang ki ka plan na kabenta ka jing paom na kabenta ka jing snew Kutra ngi syanya ha ka plan ka ba medon na kabenta jang ki Pat na kabenta jang nga pat ngi ong lang Kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay tra Kakasar ka ba jang inong Kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay try kublay JISU kublay JISU kublay JISU kublay try Nakabenta ka ni ka jinget ka ba JISU laay hangi iway pa iway Ka jinget ka ba tali hau Ka jinget ka ba pensngan yangi malakapor ka bangi do jingkermen Ka jinget habangi don marway uyay ong maduangan sa don lang bat pi hadu manaway no ka pertay Ka jinget ka ba scam hadu kata-kata Ka ba wat langi long kinong pa uong nga iit ya pi nga iit ya pi opsyam day ma pi ba iit ning kong ya handray nga iit ning kong ya pi ublay jongi wakraw ublay jongi
ubasbon ublay jangi ubayay ne junom udom habdeng jangi kuhmen ko para beid baduyay bedeng manong ngan sedon ringkat lembat pi hadu bepindawai no kapatay tungin ya ong yo jisu hakni klip mat kublay shibon ko try nakabenta ba medon hakipor bang ayam hakipor bang akmen hakipor ki bang asngausi hakipor ki bang asyad hakipor ki bang apang ulayay don bat uyay ne junom mengi Deyu Jisu balayay ne batni ay ka jing kublay yo try but ang kublay shibon ko Jisu kublay shibon ko Jisu kublay shibon ko Jisu Kublay shibon ko Jisu kat bangi yarwa ya kakarteng kabakraw jung u kakarteng kabakhuid jung u hakani ka klep mat ngen ong Jisu miyay ne junom Jisu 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 bayay ne junom tingin yarwa jam manong Jisu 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 bayay ne Jisu bayay ne junom in rai Jisu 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 bayay ne junom nakasur ka bajam Jisu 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 bayay ne junom Ring man rai Jisu Jisu try Jisu Kan kuba try yang i Jisu bayay ne junom Gerteng Bakhuid Gerteng Bakhuid Gerteng Bakraw Jisu bayay ne junom Gerteng Bakhuid Gerteng Bakhuid Gerteng Bakraw
jing shania ha ungen roi jisu IT hau trai baro ke angko jisu ba ien IT hame ko jisu ya ka yeng ka sem janga ya ka jinget ha ka jingem janga ha ki khon ki khti janga ki paramachan janga ko jisu ba ien ha ka teng jang mi ko trai IT ya ki bapang basitam ban ai ka jinget roi mi ko trai na ka benta ka ni ka jinget hame ka jinget Bami yeng teli telan, bami don teli telan hakani keduan dupat ko try Jisu ngia roi. Jisu, Jisu, Jisu bayai ne juno. Jisu, Jisu. Ini pet show try baro pi plit ki kmat ba pet show Jisu badan hakmat lawa kasam ko ong ki do ba pet yo try ki yo ya ka jing phalang bad kadur kmat jong ki kam shem don ka jing le ran shu namar ki shania ha u pet show Jisu bad ong ko try de hami bangayo ya ka ta ka jing yarap de hami ko try bangayo ya ka ta ka jing kedengen de hami ko try bangam le ran namar mami melasat kuot yang But ngin pa na Jisu hakani ka klimat kumbau ong na ka gospel ka kum Matthews kalanong ka ba kadway ka kod ka ba kat kanday ong tuhikai na nga na mar bangalong uba jemnut but ubas ngoret pa na Jisu ya ka takadonut but ong Jisu ba iet kat bangapit shami palang hanga ya ka donut jong mi ka donut jong ka jing saurit but ka donut jong kecing ia Jisu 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 bayai ne junom tengina pelong ke bacing doai badroi na du kadanut Jisu Jisu bayai ne junom ayo Jisu bon kudup iet ya pi bat ong Jisu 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 bayai ne junom Jisu Jisu miyai ne junom Jisu miyai ne junom Jisu miyai ne junom Tingin ang lang ngero yame ko Jisu Ngero yami ko Jisu Ngiit yame ko Jisu Ngihit yami ko Jisu Ngimani yame ko Jisu Ngimani yami ko Jisu Ngipendon borom yame ko Jisu Ngipendon buram yami ko Jisu Kublay shibun ko Jisu Kublay shibuan ko Jisu Kat pangipen kre hakani ka klepmat Manyo sngo ya kaktin ka bau Jisu ukwa ban kren chengi Kaktin jung blay ko ong lemda pidon yo man sim Bakhuid ha pi Penom la ban yalap bau try Jisu de u try jang pi ni don kam yo man sim Bakhuid lem dai ngi don yo man sim Bakhuid yin la ban so thu ke e ka bau ble kwa ban kren changi ha kan ka khlemat ka bangi roi kan ka jing roi ka number shispa an riu pu pra ka jing roi ha man sim Bakhuid ka number jing roi shispa an riu pu pra ngin doi na do ka danut man ngin pan bau ble un the sayu man sim Bakhuid ha lor jangi kumba ka shiti shig galatia ka ong man sim jang ka jing iet kini ki so jang man sim Bakhuid ka unwan ra hangi ka jing iet ka jing sup ka jing kamen
kajing baro kabangi jutrang unsawan ra kabangi rawai tu kini apa nang boleh try kan rat bat in pan na do kadonod yung mansim jang Sim Bakhuid Cúp lấy non po non tha Wan shan chong sa bat ki kun bat lot bo Tes kun hani jing ai ei jing ker ku Tol tem mai pa maramod yang itrai Tuan ku try wan pen kran wan ai bor wan ban hikai lam yang i sha jing sha kunong pen men lakular hu jisu milon jeng ai bakodol janguk ba mi ai te say jing ai ei nhau serta ka jing te bril jing te play mi pensa Tuan ku try wan ben klan wan ai bor wan ban hikai lam yang i sha jing shai wan ban hikai lam yang i sha jing shai Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum uyonis. Ngalong ukpu baim ubawan hiya na bening. Lada uno ubam ione ukpu unim junom. Bad ukpu ban ai hau ulong kado jonga. Ia ka banga ai knang ba ka perthei kan dupim. Ka gospel jong try. Shua banai jingkhen nga kwa ban penlong jing duai barin. Tong in duai ko try JISU. Kublai shibuna binta ka jingkir ku ka jongmi. Ilong ki kun jongmi. Te hakani ka sngi pakintang. Mela ji bandon ringkat bangi. Kublai shibun ko try nam ta jing ngewrit ka jongmi. Ka jingdon ka jongmi. Halor kene keduan. God JISU bid. Da wan chuengi da ka bor ka jungmi. But hakane ka por pelai dingi na jing sniu baro. Na jing pang but na kano jing thut. Dang ba nginang snap I ka tin ba im ka jungmi. Ker ku kane ka tin ko try. But ia ka ei ba ki pai jungmi. Ki snap hakane ka por. Nang bakan long kajing bamen sim na minta jungi wei pai wei. Kublai shumun ko try na minta jingir ku. Mai melum lang hang ne yangi baro nag jakab per.
ko jisu bin to paid isningi pentamai ki DOHNUD chungi lingba ka jing ruai ngi la phla ma melong ubatiang melong ubakhuid melong ubayene ko jisu bin yera bagi ki khun chungmi manlong ki Kristan ki khun chungmi ki bayene ha kaching le ba ha ki kam men sim kum ki khun chungmi ha ga ni ka perthi Dao ju Kristu try chungi kaching kublay e pibro para bangin kublay e Father Pauline God provincial bay chungi Father Philip Barjo rector jong kaneka college ki Father baper kamtame e Father alai pais balong in charge mentaos dem jong kaneka pilgrimage ringkat bat ki brothers kila tristom na du alai banai na benta kani kesngi ku blay ye pi ki pai du blay ki ketakis ki dong kit kam baro ha ki jaka beper ki father ki sister but ki brothers ngielum lang hang ni hakmat keduan dupan ban ben pau ke jingi jungi baban pla bangingi skem yu jisu ubanon ringkat batngi hakadur jong ukpu jisu ang ngalong ukpu baim ubawan here na bring la daw no ubam iyo no ukpu un im junam para bangit kanega kentin jong jisu ka penken mawingi bangilong pilgrim ha kanega slaperte bagatong ka jongi ka dei ka bring ha bangin mane yo jisu klem jingkut kayu kris bau kris waingi kadai ka jing bamen sim ban poi shabning u jisu la ong biang ukpu bangan ai hau kamut yangi baro ulong ka do jonga ia ba nga ai khnang ba ka perthei kan dupim i Paulus Bakhuid u penseu thuingi balay bat kumno blay ulawan long do a shiti ya Filipi lenong baar u jisu la pensuda yelade u shem ka jinglong marau balakha ha ka du bru barkum ta ula penrit yelade da ko ngu hadu ka jingyam para bangin ngi shakri mar ngi but yo jisu u balalen ya ka BUROM beneng bad ula jit ke jing yap halor ke ding pana na binta ke jing im ke jungi ngalawan ba pinyo jing im ke bapura u jisu kwa manai ngi baro ke jing im bam jikut kwa ban ai san po person ar po san person u jisu kwa ke jing pura na binta jungi baro bo nabding jungi mentasngi Pilaya 3 kilometer, 8 kilometer, lai 100 kilometer, don bawan adu mau cerong ne jaka bajngai. Kajingwan kajungi syasirat hasrai mentasngi, kajaka Bakhuid, kapenken mawingi, bangilong pilgrim hakani kaslaperte. Bar kajingyat pilgrim, kadon bon kijingtmu, bon kidaw, hampir syang banjer tang arlai tili. Abanengkong ban ai jaka banengkong yau blay ha kijing im jungi kadega dei ka hukum jong blay ru bang in ai jaka banengkong yau ha jing im jungi kadega jing khot jong blay ru ka wanra lem bun ding pana menta si la slap la jinjar Henry omdon ka jing im Kristan klem ding pana bar kadega jing e ha kalenti jungi ka penken mawingi ka no jisu la idingi adu bania phaloding pana but haring ka ta ma mangiru idei ban kit yala ka ding pana man kasngi ka jingyal pilgrim ka penken mawingi man penduna i ka jingdon kam jungi ka mamud utrai udei ban long ka themi jong ka jingmen jungi ban pentmai jingdon kam jungi ka mud ba ban long ka Kristan ba khamen
ban im kmen ban im nam ta brom ngim don pram shibun kitiar ngim don kam bun kispa dadang is ngeu thu ba ka jing men ke jungi ka wa nau blei trai kan ran ngin sa im kum kat kum ka jing im jong men sim bakun ka sam ar phokir ar sa pho ar ka pen ken mau ngi kum ni kum bas liang ka ski ya ka poliu ka men sim jo ka sliang yemi balai ka ne ka jing anu jor marba ka ski ka mare ha khlau ada pi persang ban kemru jinjar ka mare khloi ka bam kat bayo kat bamon henry dada ka ski kam di na ka poliu kamyo ka jing bisa kamyo ka jing kmen ka jing suk men sim haju rakum ha ka ne ka perthei ngiwat ye ka jing kmen ka jing suk henry tang how Jesus Christ nginyo ka jing suk jing kmen ka jing pura chong ka jing kmen ka jungi ka jing si sha ka dei ba ngiwat ye ka jing kmen ka jing job ka jing man ba habang idang wat ye ka jing men toy hamet bat men sim dadang isumar palat ilade ngila ban pep ya kata ka bangi wat haba ngi dang wat nagni ka daw ka sam lai pawin yo ka pen ken mau ngi baro ben sio ba you try but u try on IAP baro ka jingang nut ka jong ka do nut ka jong pi to pen sio ba you try te ka mut ayu para bangin ngi wan ha ka ni ka juka ye lum lang ngi dang mane u try ken rad u blay jungi ban pen sio ba you try balai bar kumnong in pen sio ba kamut ngin pen bait pen biang ialah ka jing im Kristan ban ngin im na ben ta ka BUROM blay kumbau Paulus Bakhuid ulong namar pilaya bar ka jing im jong pi laburi lang how Chris ublay para bay menta ka sngi ka archdiocese ka Jelaniam kadua na benta ka jingsuk ha Manipur lese namar impat im kata ka im balaburi lang how Chris ublay ngimpat nang ban im lang ban salang ban BUROM markiliang ban le bah markiliang labiang tang ban le la shai ha ka traffic kumno ngimnang ban BUROM shu markiliang nagani ka daw Augustine Bakhuid ulaong ko blay junga melatawing ina benta ka BUROM ka jungmi kidanud ki jungi kinomyo ka jingja thai hatat hadu kinja thai ami barabangay kane ka jingyat pilgrim bar ka Jingmane Sakramen ha kani ka por ki pen ken mawingi batang how Chris ngin sayo ka jingmen ka jingsuk ka bayane kumbangin arwai u JISU laong jar baba me ka met chunga baru badi ye kasnam chunga udon ka jing imbam jikut ngan sabet mi padi u ha ka si khaddu lese parabangin ngidang perkhat bakani ka jing imbam jikut kan sawan bangin yo priang tang hadin ka jing yap jungi JISU la pen skeu thuingi halenong khat hen yo the court balai kat kumyonis kokpa ka jing imbam jikut kalong kane ba kini thueme ublay basisha bad yo JISU Christ ukun jongmi kat kumyonis ka jing imbam jikut kalas dang ha ka jing kendu ka jungi bad u JISU ha baptisma ngilayo priang ka bor jong men sim Bakhuid kumbau Paulus Bakhuid ulaong ha Kristan ha Korin kamet jongi nado baptisma kala long ka temple jong ublay kade ka jing khod ublay bar ka thong jongi bau Petrus Bakhuid ula tho kumne ha shithi baneng khong ka jungu pen ban ma phi phi long ka jai ben riu balajit ka jing long lingdo baken ja baneng upai ben riu Bakhuid upai jong ublay tingade de jing khod lingba baptisma ublay ula pen longi
jai ben riu balajin om don su ki ju ki drik ki grek khasi tripuri naga ngi long ki ju au blei ta ka jing long ling do but bai ben riu bakhuid te ban le ayu ka jing kho jung blei ka dei kani ba pindup pen bana ek burom public ki kam badon burom jong uta kamut ublei ubla khodi pi na ka jing dum sha ka jing shai ba phila kanega de ka jing duai jungi men da singiru baling ba ka jing yat pilgrim bar ka jing mane Sakramen habdeng ka jing storm habdeng slap bang nang i dio JISU halor ki baro ba ka bor jung blei kan sen shar halor ki Paris jungi ki DOHNUD jungi halor ki ngisem jungi kum kiriu ngai ka dei thi jungi ka dei bani no ek kam jong jing dum bat bani ro you try man la ka por Paulus Bakhuid JISU Christ bat baro ki dong tho ki kerpa dingi bani ro you try man la ka por man ka singi Matthews long basan de khot bahir bapra so kitogi Bakhuid ha ki DOHNUD kin say you try kin say you try dem das ngiru dadang I don ki DOHNUD Bakhuid ngin say you try ubadang ker khuengi ubadang snap ingi uba pen koi pen khengi habagi dang snap ya ka tin ba im ka jungu JISU ong jar ba bam me ka met junga baru badi ya ka snam junga u im hanga bat nga im hau para bangin ni kwa ban niya hakani ke si ban priang nau JISU kanai ke jing im buri hau JISU kanai ke jing ye dei art teli ki DOHNUD ki ba connect art teli ki DOHNUD ki banang ye kren markeliang para bangin dadagi kwa ban im ngidon tang kawai kalinti ban pen kre ba ya la ka min sim ban priang ya kamet jong JISU man kapol bang I priang ha ka communion Bakhuid la da ka communion bang I priang kan sei so sibun la da kan pat sei so ha ji im Kristan la da ka communion I priang ha skiu blei dan bom ki belet man ka stebru la da kam pat pen long ngi ki Bakhuid kam pat ira bengi ha jing im jong jing khuid kala bande ba ngimshim kiai jing im Kristan jungi shisha bat bun sin ngi priang eu JISU tang kum karukom tega jing le niam ko jungi mentas ngi ki jing doai ba pher kamas Bakhuid men step bat kam tame na menta ki bawan pilgrim dak jan oi ka jing le niam ba pher om dei tang mentas ngi ki jing le niam baro ki jungi ha ka belang ki dei ban khta ki dei ban sho e ki men sim jungi nang bangin yero you try nang bangin siau thu ya ka jing ko dor jong ka Sakramen Paulus Bakhuid uthakum ne Stiba ar Shakorint long basan de khot bahen yo nabang iyat dag jingye nabang iyat dag jingye om da ka bang ingi yo I para bangit ka berthei ka pamenta ka terwa bun ki AK ki spa ki tia ki technology nang ba ngin klet eu JISU ngin klet yo nong bunong tao ngin le klai bat la ka jing im para bangit Henry bun kine hidei ki jing thok mal bangi siu thu ha ka jing yat pilgrim ha ka experience ba man ka sngi patang how JISU ngin shem kalenti ka jing sisha bat ka jing im ha jing ruai bangin sarwai sashipang dong in dem ngin yamane she's back in dai point yo Thomas Aquinas ula tho kumni ha ka ne ka jing ruai da jinget ngi prang ibat jingmaya ngimla imat
Ladang isngel tu baro syapang ke Eucharis bau Jisu ubalang ublay ubalawan na bening udon hakani ke sakramen ladang isyampang baro nadong syadong kumlaw long balay long tekade ke Eucharis tu kanom long syu ke Jingmane kabalang ru kanom long syu ke Jingmane Nambar bang impat skill tu ya kiai ki baro ha ke Jingi jongi donbok na kene ke tau ngiyat dak Jingi om da kabangi I kumjoro da ke Jingi ni parlamentaru kadai ke Jingi ka biayera bingi ka pen scam ba ngi dei balmane Jisu ba don utrai unong pedim jongi halor kene ke duan ai ba ke Jingwan pilgrim ke jongi Kazing lenya man kasngi kin I men simingi mau Jisun pen koi pen kingi iwe pai we ha kani kapor kajing koi paning kong kade ban long kajing koi men sim ban map ikiwe ban pen kre ila ko DOHNUD kom kajakari kajakasa jong ujisu nambar ba baptisma ngi long ki khun baid jong ublay bad ha lingba baptisma Ubleula pen paingi sha kata jingkoin daga ba ublei ulan tau ya kene ke berthi te jingmo jing berkhat bat ketong ke jinganut ke jong ublei ke dei ba kandon jingeteli ke jing it mar kiliang ai ba kandon jingsuk ha ki thain jungi ha manipur da ba ken mau ba ke jingsuk ka sedang ha ki DOHNUD jungi lingba kijing duai jungi aba uzblei pendap ki DOHNUD jungi da Jingmane bat un aingi baro kijing man ba kijungu ban pen kut parabangai ai ba kane ke pilgrim kan pen ken mawingi ba krem ding pana kijim jungi kam don Jingmane toy na kane ke dau JISU laong jar bakwa ban budianga unra ialah keding pernah tang luka tho man kasngi tangide bandra keding pernah man kasngi omdei kat bamon ngagi kikmen mo gi hamslem gira keding pernah omdei man kasngi baling ba keding pernah berha keding pernah ngi dei bane kendu Jisu ubakhod ingi ban im Kristen ukpa Bakhuid Pope Francis Wong Kristen udei ban long ubakmen Yide ban im kemen om de namal ba baro kayat ba hak jim jangi baro kilalong paralog jangi don jing sok baro em ladang im don ding pana jing stom halak jing im ngin saklet yunong bunong tau hande ublei ukreyangi hak skor jangi ling ba ka jing stom baman kasngi te ka jing stom klemu Jisu kam don jingmut Jisu ang klem mga pimla banle aba kabor jungi kanwan naublay aba kabor jumin simbakod kan ktaingi kan shoingi hakini kasngi ba ngin lay pai o lese ngin sa lay pai shakaju ka community aba umin simbakod ba pendabingi aba kabor jungi Jisu kapa pentamay kimin sim jungi kan yarap ingi man pen long ki sem jong pi baneng kong kum ke ing sem jong kajing duai Mother Teresa Bakhuid kalaong ke ing sem kabaduai lang kasa lang hakawai kasngi kidong tho kubor kilale interview ya Mother Teresa ngin le ayu ban pen thamai ban pen kila ya ka berthi Mother Teresa Bakhuid kala jubab kile shein jong pi go home kile shein तो आय बा शुआबन बिशारी किवे आय बा शुआबन पेनकिला इक जिम जंग किवे मैं दास गिरु हाजका बनों आनी खेमदन लोक जंगा ला दे बन सब का खेम मो ने ला खेमदन खमी जंग की खुन कला दे बन सब एम आय बा गिनंग स्नप हागने से का तीनु ब्लेरू नागबेंता शिमेन hading kita nagbenta kiwe ay ba kum kamere thisuti kamen sim zo ikan yero you try de tang kamen sim ay ba baro kamet ban men sim kujungi kini yero you try man la kasngi en yero Jesus Christ
ini yang nyerwai kewe kejirwai na ingo yo play hari ini jing tien belaparia dari Dennis menong dolos nam hakacing im jonga jopi Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Rai, Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Dengan por kaba mengingi ro ngi pendan beram yo play try kenrat hakaba mengingi ruai ke jirwai litani mentah ke download play ye ki jing temu jungi baro ke ba mengingi don ngilawan hakni ke yeng kentang ke yeng san ke yeng sunon jong ke download BAKHUIDTAM JISU ke bangi wan hang ni da ke ke jing temu ban bu hakni ke download play ya ke jing i ke jungi yo ban mau pat on ai ngi ta ka jing i ke wakarpang yengi simet ya ka yeng kesem ke jongi ya ki ba yeng asem jongi karpang itu ke bapang ke bachistom ya ka dong jongi ya ka snong ke thau ya ni ke dong sede lam mingi karpang e ha kari Manipur ka state Manipur Hajan kam jong kari jongi, kajan kam jong kaperthai banon kata ka jingsuk, bakani ka download play kanyarap ban kersyani yakni bor ai sor maka komjuru ngidwai namta kajan kam jong ka balang salonsar Yupo Francis yaki cardinal ki bishop yaki lingdo ki reuniam ki catechist kirang ba balang kinong tray balang baro haki CMC ki jongi haki paris jongi ngidwai kerpange na kabana ka jingkhot jong blai na kani ka download BAKHUIDTAM JISU ka yeng jungu ka bo fan father ben termi ulatei kani ka yeng mani banlai baki khon jungi kinub e Yau JISU kinub e ya balang masami ki bon ki nong trai balang masami ki lengdo ki reuniam nataraw ibu ni jingtmu ko bakraw babhatam magni por nam da ki khun samna jungi kan thei wa chenrang bakin wan shakmat shisha ban ai yeladi na kabenta ukris na kabenta ublai na kabenta ka balang na kabenta ka imlang sarang nidwai nam ta kani ka yeng kesam hang ni ki berdar ki urang pengkre yeladi balong itak atyar jong ublai ya ki parar beran hang ni berdar kinong trai balo ki bakrisyan kini ka yeng kesem ngidwai shanam ta jongki tikat ba mangi nagwai kani kalitni ai ken komen ko praban bu ya kani ka jingtmu wa kerpang ka ba pibidan halo kani ka duang gropat hak kejat jong trai JISU hak kani ka download play bo on kerku kedo yangi ngidwai kalitni mentah JISU bash leida ka jing i
DOHNUD JISU BASLEIDA KA JINGS NGORE DOHNUD JISU BADABDA KA JINGS NGOLEM DOHNUD JISU BASLEIDA KA HOKBAT KA JING SHISHA DOHNUD JISU BASLEIDA Jingmane DOHNUD JISU BASLEIDA KA Jing Imbapura DOHNUD JISU BASHADUNG Namarjongi DOHNUD JISU ba place nam namar ki pop jongi JISU basloret pajamno penlong yana kung ka DOHNUD jongi penlong yana kung ka DOHNUD JISU beklem jing thobria DOHNUD JISU blapin mong namar jongi DOHNUD JISU batuit dakas nam ka jing ia DOHNUD JISU batrangya ka jing i jongi JISU basloret pajamno penlong yana kung ka DOHNUD jongi penlong yana kung ka DOHNUD jongi DOHNUD JISU bapin biang yaki jing du na jongi DOHNUD JISU basleida ka jing isneya ka perthei DOHNUD JISU badabda ka jing ngolem yang ibaro DOHNUD JISU bakloy ban map yang ikinong po JISU basloret pajamno penlong yana kung ka DOHNUD jongi penlong yana kung ka DOHNUD jongi DOHNUD JISU ko umpo liu jing em DOHNUD JISU ko umpo liu jing star DOHNUD JISU ko shlem jing mak bang juko DOHNUD JISU ba palang da kaho JISU basloret pajamno penlong yana kung ka DOHNUD jongi penlong yana kung ka DOHNUD jongi DOHNUD
Jisu ko jakari jong kinong po Ko dohnud Jisu ko jakari tengen ki balano Ko dohnud Jisu ko ying shong ne ki baho Ko dohnud Jisu ko jing jathat ki ba jenjan Jisu basloret ba jemno penlong yanga kum ka dohnud jong mi penlong yanga kum ka dohnud jong mi Ko dohnud Jisu badap da ka jing yai sayangi Ko dohnud Jisu bapin kot ya ki jing mong jongi Ko dohnud Jisu bapin hun ya ki jing ang nut jongi Ko dohnud Jisu ba ai jing kermen yangi Jisu basloret ba jemno penlong yanga kum ka dohnud jong mi penlong yanga kum ka dohnud jong mi Ko dohnud Jisu ba ai jing tengen ha jing jathat yangi Ko dohnud Jisu ba ai jing shai ha jing dum jongi Ko dohnud Jisu ba ai jing shlur ha jing ya le jongi Ko dohnud Jisu bayai kershan hajing tlod jongi Jisu basloret ba jemno penlong yanga kum ka dohnud jong mi penlong yanga kum ka dohnud jong Ko dohnud Jisu to alam yang isya ukpa Ko dohnud Jisu to dayang ina ubaman Ko dohnud Jisu to penrem jing it ha dohnud jongi Ko dohnud Jisu to hikai jing sngoret yangi Jisu basloret ba jemno penlong yanga kum ka dohnud jong mi penlong yanga kum ka dohnud jong mi Ko dohnud Jisu to pen kup jing lui lui yangi Ko dohnud Jisu to pen klanya jing e jongi Ko dohnud Jisu to pen shngan halen ti jongi Ko dohnud Jisu to ai bor ha jing tlod jongi Jisu basloret ba jemno penlong yanga kum ka dohnud jong mi penlong yanga
Jisu tu pensyai hajing arta tien jongi ku donut u Jisu tu hikai jing shi syayangi ku donut u Jisu tu hikai yangi ban yama ku donut u Jisu tu senran yangi hadu kajing ya Jisu pasore pajenu penlong yanga kum ka donut jombi penlong yanga kum ka donut Long balaker ku ka donut BAKHUIDTAM u Jisu Linda bajuno lajuno Ahun hijrut mias ngawi kentin jaglitini. Kebakedanur belai sisa kelap pendap penbiang yangi baro. Wani kepor kebagini kedanur belai jangi lima kayu keris Bakhuid. Kebawan hi lingbau kupa wukun bau mensim Bakhuid. Kebangin nyero bat pendan BUROM sisa ingin kepor. Syua mamak u Jisu unkerhu kedoi ngi. Ai ken menta nyero bat pendan BUROM inang yai mani sisu da kebangi kaban sabit red ban kan tem kecing ke ban agni kapor tungin dem ngin yamani man priang ye kecing ku jong tra Jisu ha kani kapor ke nomor sispa prafulai. Nomor sispa prafulai. Ngirwai lang rekat pakaban. Yodang iwan yapai nami ban pancing se Jisu biai ke pakenu su jingin adu donu Sosat Mira Yaki Badu Minya Yaki Umbah Hashkur Bait Yesus Yaraki Jisu Day
จงกาจิงim yami ia kerta ku try kin raku sim kerte jong mi kanai sawa dasu bayakin hoi bisa mi day ta jing shisha mi day ta jing shisha. Iterwai kini kiki baro nakaba mangingi duai lang kajing duai kabau jisu hi ulai kai ngi ko kpa jongi Bahabaring kalong bakhuid teng jumi Kanwan kelima kajumi kalong kamuan kajumi hakadau bahabaring Tuai ingin menal jima jumi kabahasmi Batama ingin kirikam jumi Kumbang rimar kebersemi Probadalam ini syarajin bersyai Hendrai tepat ingin atas diri. to ngin dem ngin yamani nyirwai tijrwai to ngin dem ngin yamani Keramba jingrai shispa nyo kendai wei nyo kendai tu ngin dem ngin yamani Jongin ya duai Ablay dakane sakramen bapala melabu apdain jongi kik jing kermau kajing syaitam jongmi to ya rab yangi pan buram ya kamer bakas nam jongmi kenang manio barbor kiso jang kajing seuspa me uba im barabasan syar junam la junom. Coba keliap istri Jopi si por.
En yero bat pendon buram man la kapor. Yak Sakramen BAKHUIDTAM bat balong play. En yero bat pendon buram man la kapor. Yak Sakramen BAKHUIDTAM bat balong play. En yero bat pendon buram man la kapor. Yak Sakramen BAKHUIDTAM bat balong play. Ka buram haukpa brau kun brau mensim Bakhuid. Kumbala long ang jum jumta baroj nam lajnam. Amen. Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Jisu na dodu. Kublai Jisu, Kublai Jisu, Kublai Jisu na dodu. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Na dodu. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Na dodu. Kublai Jisu. Kublai Jisu. Kublai Jisu. Kublai Jisu na dodu. Kublai Jisu. Kublai Jisu. Kublai Jisu na dodu. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Na dodu. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Na dodu. Supaya syong sipor ifar rector in ai ki kentin kublai. Ko para Kristian baik, hab kabakut jong kane ka program kane ka Jingmane kane ka pilgrimage ba Christian system. Ngadon hangne hakmat jong pi hakakirteng jong kane ka ying mau ka Sacred Heart Theological College. Ban ai ka jingsngungu ya baro kitokiba hakawe ka benta bat kawe pat kilalong kiatiar ban penlong ya kane ka pilgrimage ka bajo ningkong ningsap ngira ya laki DOHNUD bat jingmut jing perkat shaublei ubalong ka time jong baro ki jingkerku ubala ai yangi kane ka ski ka baitinat kaneka singi kabaitinat babaro ngila aban simbenta ha kaneka jingwan riublei menta kasingi nga ai kublei yai Archbishop jongi Victor Lindo ibalawan bat pendep yala ka knia ka kriya jong ka Eucharist Bakhuid bat la duai na kabenta jongi nga penpauru ya ka jingpen bat ka jingskungu yai Father Paul Olfrindo Linkot Provincial Jongka Seng Solution Shillong Province nakabenta ka Jingdon bas penslur ha ka mas bad khamtame ha ka rukom ka bakerpang ha kane ka Jingmane Sakramen paria ka Jingkirku ba jong ublei ba ula ngilayo lengba jong u menta ka ski ngai kublei Padar Dennis awalong ka director jong ka DBCIC na kabenta ka jingkren basngutinat barula ai yangi menta ka sngi
kublai shibun father. Ngidon bad ngi shibun ki father, ki bad ki brother, bad ki sister, ki balawan najan bad na jingai, bad shimbenta ha kane ka pilgrimage. Ngai kublai ya phi baro na ka benta ka jingdon jongpi ha kane ka sngi. Kadai ka jingpen jonga ban ai kublai I padarang ba jongi I padar telespor but kiwe ki padar jong ka parish maulai I padar Jos Varika Shiril I padar Roy bar I padar Benedict na ka benta ka jingkershan bat ka jing ya trailang basrem jong phi ha kaban penlong ya kane ka pilgrimage ba job rengkat lang bat ki nga ai kublai ru ya ka Paris Council jong ka Paris Maulai badru ya ki rangba balang jong baro ki balang sunong baper jong ka Paris kublai sibu na ka benta ka jingwan yalam jong pi ya ki nongwan riublai na ki balang sunong sa kane ka pilgrimage menta ka sngi nga ai kublai kerpang ya baro ki Paris bamarjan jongi kibalawan yalam yaki paidringwed nakabenta kaneka sngi jong ka pilgrimage DOHNUD BAKHUIDTAM o JISU ngasngungu jong ka jingsngungu jongi kali thru sabaro ki padar bat ki bahalor jong ki rimpeing kriuniam baper na maulai bat saudong saukun na kabenta ka jingkershan bat ka jingarap nga ai ya kublai ya ki nongerap ki volunteer baro ki bala pinyai bait pinyai renti ha ka ba ya dei bat kaneka pilgrimage nga ai kublai ya ka choir ka choral evangelist na kabenta ka jingroi baskutinat ha ka por mas menta ka step bat ka Jesus Youth na kabenta ka Jingmane Sakramen ba kila penyai ha kerukom ka bakirpang kila ya kiba yarap ingi ban mane ya ka Sakramen BAKHUIDTAM ha kaneka no sngi ngai kublai ya ba antini war ibala yarap ingi bat ka sound system kabala yarap ingi ban roai bat duai ba kublai sibun ba antini ki sister naka St. Alphonsa hostel ki ITL student jong ka Bendrami hostel bat baro ki brother naka neka college jungi ki dei ki bala pet bnia naka benta ka jing pin phu pin pieng ya ka Jingmane bat ka duan dupat nga ai kublai dasisha ya ki baro naka benta kane ka jing job jong kane ka sngi nga ai kublai hakarukum ka bagerpang ya I DC jong ka East Khasi Hills ibala ai permission yang I ban penyai ya kane ka jingman riu blai ba sisian sisnem mentagasngi nga ai kublai ru ya OC bar USP jong ka Maulai Police Station nga ai kublai yaki bor jong ka balang snong na ka benta ka jinga tre ba strem jong pi ya I rang basunong bat ka CMC jong ka pudmori ki balayarap ha ka jinga bet jinga renti jong kaneka jingman riublei kublei sibun ya pi baro ngimla claim da ai ka jing kublei ya ki kina sakri duan ya ka media I padar Michael Makri bat ka kinhun jong I bat kiwe bat baro kito ha kawe ka benta bat kiwe pat kibala yarap na ka benta ka jing job jong kaneka pilgrimage menta usnem ngai kublai ya pi baro iwe ba pilawan najngai pansim benta ha kaneka annual pilgrimage bat baro pilale na ka benta ka jingai bet jingai renti jong kaneka jingman riublei ba sisian sisnem to ka DOHNUD BAKHUIDTAM o JISU un kirkuket do yapi iwe kublai shibun
Tapi bro, ai ku play para lecture belakang nak ni. Tegomen ku para wije kat ni piawan hak ni kesengi ke kerpang bawat kamari yang ru kelatieng. Klam ting klam rate nado menam step katu slap ujur kaying mani kadap semam. Bat ke hall bagi ni jaga hak mas Bakhuid as bishop bapule mas mene. Bamenta klam ting klam rate mapi baro plami la ki jong kiyeng sam nak Paris mau khar bagi wigi Paris baro pelawan banyai pilgrim. Klam ting yau slap upria kamar yang ru hadin kong kublai sibun pelale BUROM yutra JISU ngan sange sipor hapai pipoi sibit seyeng un seteru slap kata krai kaba kamar yang ketip ya kai kama ki khun pendai ki ngej bagi chania hau blai tra kanrat tementa ko men ko para bije kham wat lech seyeng kham dei kendo ya ka download blai tra JISU hakayeng mani hapo ko IP baro bandai tei lech sepo ang ko JISU tang kenia kwa dame meni ka download BAKHUIDTAM jong play tang kenia kwa dame lech tang benjeng tang 10 minit ru ne 10 second ru ong ko JISU marung ani king kentang ke jong mi wa mai misa nakwa ini ijing temu BAKHUIDTAM ibang adon kam hani kalimat ai ko tra JISU pin sayo ya kata nama JISU ula kular ha ka Margaret Maria Alokok kata ka jing kular ke bu ai khatwai teli ki jing kular perkawai ni kita jingkular kelong hamau P1 banjego yang ngan sa IP ijiran kam imau P1 kam. Kita komentahi nyarwai ke cirwai, teng kemen kipurdar kin sa peniai kumnoban kinyai ba kumnoba penmi kata gawa kipurdar ke sa peniai hang ni kepor. Kajing penpena kabawan Divine Retreat Center Khitri Assam. Hauni usnem harajar arpulai ke Divine Retreat Center Khitri Assam karakhi jingdap bakhatsan snem tekum sibenta jongani jingra khidap snem ke bakhatsan ke Divine Retreat Center Khitri ke penlong ke Lempung Mega Bible Convention hak pareng kaban salam de brother Mario Joseph Napota Muringgur Katarik jongkani ka Mega Bible Convention kalong nadu arpulai hadu arpsan banajun arajar arpulai kapor kalong nadu price tag ban step hadu sawaji janmien hak arpulai tarik kabare sing sajan bar arpsan tarik kabare sing utrai jong banajun ka Bible Convention hak tin pareng bar hak arpsau tarik banajun kata kadai sing sajan kan sadon ka khasi special one day convention kapor kanlong nadu price tag man step hadu lice tang janmiet kublai shibun fra Thomas Itiyil VC Director Divine Retreat Center Khitri Tega ba pendrung nak ni sekali kadiang pinmi ina setai ke baranda wade nak mi ina kerung nang ni kinmi setai ke baranda pat tega jerwai ke bakadu bai pengkut Kan berjing rai shispa saupunyo. En yak mi ba kum